Pausi marsnya le ya kejela layo ya kejela tang bakata ka projek belamang da ka sarkar pedeng ya ka asampat ka Meghalaya kam simpat lasio bat kadai kata ka ba ha kapor baka declare ka state Meghalaya la ai tang ya ka district council bakan kente la kam ya ki kendo ki siam ya ka ktien ka chaliet bat ya ki riti ki dustur tan jan miet ngalayo ka jing kan tho anai ve i riu rang ba i ba pau khmat ba iba la traishir ham nak bentaka jela ka det ben riu jongi parokawai la kalianga isu kendit ba itip bangakaran siapang kata ka jing bompat yo ka jela Meghalaya ka jela ka bapura ila kali long bapura impat tip kata ka jing mut jong bapura ka bamut kumno kata ka jela Meghalaya ro ya ka jela Meghalaya ompat simla ai pura namar ba ompat depsiu ya ka dam jong ka hydel project jong ka umyam dia kata kadai ka baladon hadu ki jing tho ha ka central government ru ha ka por bakawan declare ya kane ka jela Meghalaya jongi kala declare ka central government pindalek ki banang ki ba start kita ki MP ki ba mentawat i Dr. Khalukhiru ibarang syait ibarang khalan baha ibarang treasure ham na mentak pat ba ma iru idang la ban lek khale ya kita kijing tho nang the na ka central government idang la ban lek khale hadu ang the ha Assam pen i kumnu la declare ya ka state Meghalaya jongi ban ngalayo i kita kijing tho la bun snem om dei tang menta kan arbanai mentakim dan syu kita ngalayo i de ki bun snem bat na du ngadang khalung laju hikai yanga baka boarding electric ka thang ai ka Assam mangi hap siu boarding baka Meghalaya jongi ompat siu ya kata ka bai umyam ka bai project jong ka Assam namar bang ka umyam kadai kata ka hydel project jong ka Assam kabala tei da ka Assam bala sanction dak sarkar pedeng Henry Masndep tei ya kata ka ningkong kala tei ya ka MCCL ha suara ha kesnem ka khandai swasan husan de ha kesnem ka khandai swan riu phau bade la tei se ka dam umyam de bat markum tapat kilayo no saka jela Meghalaya da ka baki nong Meghalaya jongi kilayo i ya kata ka jing don kata ka boarding la jong kilayo i ya kata ka MCCL la jong do ngila long kita ki priu bala ruspa ki bala biang ki project la jong ngine le no da ka jela la jong di pausi marsnya le ya ka jela la yo ya ka jela tang bakata ka project belamang da ka sarkar pedeng ya ka Assam pat ka Meghalaya kam simpat lasio bat kadai kata ka ba ha kapor baka declare ka state Meghalaya la ai tang ya ka district council bakan kente la kam ya ki kendo ki siam ya ka ktien ka chaliet bat ya ki riti ki dustur kata kamu baka district council kalak ban pet tang ki kendo ki siap ru ki bangi don kat kum ki patah kat kum ki tulir bat omla ban let kam sakinu kinu ki ba ompat biang ki kijing san kijing tho ajong kita kirang basdong kita kisim kijongi dia nang tapan bat kala ai la ka jong yang Meghalaya ya kata ka legislative assembly bat lapan syai bah kedar bah ka central government ka don kata ka jing tho bawat ha kini kisnem ki bala lek bar as kata ha Google ro kala tho ba ya uput usam on saai tat onda ka Meghalaya kala dep ya ke jing siu ya ka bayadei bat ka hydel project jong ka umyam ka balas sanction dak sarkar pedeng ya ka Assam kata kala syai kedar keliwat ki jing tho hang no no ki don kita balada philiwat nang pen Meghalaya legislative assembly ru lada ki lapen i bakil ayo ya ka jela bapura ru pen i na du menol ayo ya ka taru bat hapen i kumnu mensyuang empat yo ya ka jela bapura kumnu mentala yo pat hakanu gurukom manu balawan declare ya kata mud di benda don kita ki briuru ki keteng ki kita ki belon declare ya kata ka full statehood di kata ka di kemangim de ban kran kalung khana namar nga ngalayo i ba ngalaong ye phi bangan pen kut no ai kan ka wan jonga ha kini ki reels namar ba kini ki social media ki penlong kamkai ki penlong khan arit ki penlong khan balan
kat yang temen beri ngawan kanang tang na banta kimat jong sarkar kiba kimat kiba ya dei kinong mi kimat jongi kiba kimla bakin sol kimat kiba ya dei bat kinong tabut kiba ai but kiba tip nang ya kamram kinong mi kimat bat kita kimat kiba ya dei bat ka sarkar kumnu ka ai ki skim ka ai baro ki skim ne ka ai tang kiba dei kibri sarkar kita bro kiba ngalawan ha kini kinsan ngampat juan ban keren kai ban penlong tat ya ladi ngampat juan kum kata ka khana balan ha kan keren san social media bat kata ka de ke bang ko ban penkut ikiril pamenta ngaladep ban yasa ya kan ni kamat ka badai ban ka jella jongi kala dei ban yo no ka jella ka bapura ka kam jonga kala dep ka kam jonga ka bang la syem ye phi ngala pensya ye phi ba ka jella jongi kampat yo ka jella bapura ompat simdon kata ka jing tho ompat simdon balawan kita ki briu nadu nang sarkar padeng ban declare kata ka full statehood ba ompat dep siu ya ka the ka dam jong ka asam de nak takadaw bakat ba pidang yoi bakidang yakhi ki khaput kidang du ya ka jakar yang kilapangap ki mukro ki khanduli ki block 1 ki block 2 kat ba pidang yoi ki tu kamot ba empat dep siu ya kadam namar ba ki asam menta kil ai dakila pressure dakat hakrukom ka badai ya Meghalaya menta kil apha daki boss daki spatli benon kamai shani bat kata ka de ka pressure ka ba hatam pa de na benta jongi bangin so thu ba kini ki bos ki bawan de ki spatli ba de jong asam bu ka de hop namar ba kini ki surok ki ei umpat yo de put usam ya Meghalaya na ta daw ya kini ki kali asam ompat la ban khang de ka bang ko ban pensyai shu ba kini ki tourist taxi tiki deki all India tourist taxi ki ba phemla ban khang ki taxi jongi ru ki lek Syang ke Assam, kili syang ke Mizoram, kili syang all over India ru. Habala ong all India tourist taxi. Kamut kila yo permit. Dekade kata kaba om day ban pen khali kai yak sarkar ru. Hab keren kat kum kimat kiba day kat kum kijing thoa. Tang ya ki bus. Ki bus kibala day ban yeng tang ha ISBT. Henry menta ka sarkar ka pressure so ka asam ka pressure yak sarkar Meghalaya bari ban siu no yak thi ka dam umyam khanang ba kini ki bos ru on la ban te la kam tang ha ISBT tika de kata ka banga wan hang ni bangala pensyai ba ngam simwan tangkum kata ka khana rit ngakwa ban pelai luit ye phi ki pat ba jong ka jela ba phinum sya te marau shu kuma ini kisan pusau snem na ba ha kan ni kasnem ka basan pusau ngalami syakmat marway brio pisai ong yang nga kit nga pila i yang nga menta mendon basopot ya kani ka banga keren hadu ka ni kan saja ano kani ka mat ka banga pensyaya phi namarba ulami tang ba deng do tong da burom ya ulah keren ci keren ya kata kamat wong kumnu ini na ana i keren ya kani kamat ka ba khlam don basopot manu ka ba khlam don sakhi manu ka ba yo i hakanu kata kapus ka banton baya ai jing kesyan yang nga habau layu i pen ban baki ong bakani temen ka syukran biet kani ka beriu bala keren ban kala kata maloi ka bandai chasan ker tekum kita ki de ki bala na phem yo i jingai ma phi ki samla nga ka kamram jonga kala dep bat ba menta ngin sapet kai lada phi priang ya kata kari kala wei kana banta ka jong kita ki khun ki khiti ki jong phi ki khun ki jong aro ka ju tamba ka kamram jonga pade ka bangal adep na banta ka jela kamut wa ka jingker khu ya kayang kasam jonga kan sawan hak we kesni om tang kayang ka jonga ya kita ki ba pedang ru ya kata kan sawan ka jingker khu ya kita henda ya kita ki ba om shim la pedang ya kita ki ba persya ya kata kamat ka banga keren ki ba shim ba ka kam kai ya kita ru kam kin sa song thu himaki bahatu kata ka de kamat ka ba de ka kam khalung khana se kata kamat ka ba ngimpat yo kata ka jela ba pura hadu mentah bat ba menta kani ka sarkar wala da kayo iba om dan ba sim khia om dan ba bakersyan ya kani kamat ka jonga ka sarkar ka long ka bakaloi ban pen bu re ebyang titang kata ka kamram jonga kala dep kublai shibuni phi baro ki parlok ki badon ha kani karansan jong kini ki Facebook ki Instagram bat ki YouTube kublai shibun